Kumshi benta ban pensuk bat ban penyo ya ki jingtip ki bakam benya na ka benta ki khna bat ki samla pule kamtam ha ka ne ka saw ka sian ka ba ka jala bat ka ri baro ka wei ka mat ya ki jinge ha ka bai dei bat ka jingle persha ya ka klam covid-19 menta ka sngi ka school Saint Michael Higher Secondary School umsning ha ka jingelam ifadar Tobias kharngap kanta ibade vice principal jongane ka school bat ha ka ju ka poru ibade i secretary ka school managing committee kala palai pajba ya ke website jong school kabalatip kum ka www.michaelhss.ac.in hadin balayo banyakren badi principal jonggane ka school isistar Alfonsa Varghese badi ba don kupar lengdo marcelong ubade sistem administrator jongane ka school kilai thu bagane ka jingthmu jong ka jingbu ya kane ka website kande halor ban pensuk shushu ya ki bawan pule ha kane ka school bat kum juru ya ki togi bakwa banwan pule ha kane ka school namar ha kane ka website la banyo ya shibun ki jingtip ki babanya ha ka bai de bat kane ka school la ru banyo ya admission form na kane ka website ha ka ba omdon kam banwan penlut ya ka por bat pisa na ka banta ka admission form henry lala banyo ya kine baro na kane ka website da ka ba shu download ya ki admission form na kane hi ka website na laying lane na kino ki jaka ki bapidon ha kane ka sngi lawan ban pli ya kane ka website dai MDC jong komsning constituency ikong Magdalene S Maulong ha ka jing sendan lang jong iba lansius imli nakaliang jong MDC ila ay ka jing yaro bat ka jingkit bokit riang ya kinopnia jong kane ka school ki bakantup nadu i principal kinohikai bat ki dikot jong ka school managing committee bakindang la bantre khamba bat ban penjana shushu ya kir kompania ya kane ka school ha baro kiliang katkum kane ka jok ka bamanta bat ila ongru bana kaliang jong i kum inong mikhamat jong ka constituency in yai don rengkat bat ka school ha baro kiliang ha ka baide bat ka jing penbahan na ka banta ki khana school bat ki khana pule ki bawan pule ha kane ka school na kaliang jong ine inong mikhamat ila buru ka jingkular ba insawan penpo ya ka laptop na ka banta ka ban penbit penbiang ya ki jing pentrikam lengba ka bor internet ha ka ju ka sngi na kaliang jong omsning parish covid-19 management committee lengba iba Niki Anthony Kharthangmau ubolong upresiden jong kane ka committee harangkat ka jingya don lang ki dkhot jong kane ka committee kala ai burom da ka jing ai sngobha shai MDC kum kadak jong ka jing sungu ha ka ba na kaliang jong i ila irap ban snok kitilang bat kane ka committee ha baro kiliang nadu basdang jong ka jing sa quarantine jong ki khon samla ki bon phai na ki we pat ki jela tat hadu bakilala ban pendep ya ka jing ya sa quarantine jong ki hagane kesngi lai don lang ifadar Lawrence Carluni ibade i principal jong ka Balawan College iba Julius Kurba ibade vice principal ka Balawan College isisar Amabel Lengdo ibade i superior jong ka Saint Michael Convent iba Bu Carlos Kharkongor ibade i president jong ka school managing committee iba Wins Im ibade i finance secretary jong ka Omsning Parish iba Suklang Kharthangmau ibade u secretary jong ka Dorbar Sinong Lum Roman iba Clement Molong bat kiwe Tinitip ke Saint Michael ke school kepala pau handri boy away jingla ya lenti ke jongka kepelajaran hidup kata-kata ha kaba bun ni watcha sol shaping than yang kondong ru bun ni ngaktif kata di kawai ni school kepala pau te kumju ngai khublei ru ikinong penwandun kinong sandun ha kaba dei bat de ke school ha kaba dei ru ban introduce ya ka website mo nama kum kejuk science and technology ke pemerintah hakaba buan ni ila le ki online application ile ki online forms di lingba ka jingdon jong kani ka website mo ka online registration ka pengila ban download ki form di kumta ka pensuk ki khana ru ban upload ru ki mark sheet ke jong ki dah ka bakile na layen di kumba kita benta kadai kapor habaki don kadai gaji ale en ka khlam jing pat kaba baru ani keleng saudong satlak perthai lima ejing e te khamtam kanutam kum ki kene ki kapa mo la da don kum kene ko online registration kaba pensuk ki mo khlam dawan shako ki college dan HK office kadai shi benta kaba kraw kaba nyarap shi kata shi kadai e you wait to be long yen you don't pay yen but ki khon samla ki khon kan thai shran hakaba khlam ka jingmut ka bakhia kila bande nala yen link ba ka mobile link ba ka computer ka ba kila ban shim ki forms admission kila ro banje ki stream ki ba pher tingi kernan scam kumba plate ni ka school halor mo siang bas scam shisha tinganget scam ru bagi admissions ki bansa tuat nang ni shikmal na do ngata kasni kanong to jing ku
ya ka school ba ya ka managing committee hi bro away te ngas ngo kum kanong ni khmat ru na ai ka jing kit bok kit riang ka jing kul kru ka ro ya ka school ki managing committee ki principal ki vice principal ki teaching staff ki non teaching staff ru hello limba ka jing don banta jong phi ka St. Michael's High Secondary School kajing ai ngo ka ya chocolate vai kan rat bela play kan kana kelenti yang a ba pi binyo banya don lang ha kan ikas sni ka pakar pang mo. I am glad that St. Michael High Secondary School has got its own website with its address name registered under ERNET, an autonomous scientific society under the administrative control of the Department of Information and Technology. A school website which is the most important and effective tool that enables faster communication in today's world. We live in a world of science and technology, which helps by enabling this website. It helps in faster communication, engaging parents, market its strengths, build a solid and trusting reputation within the community as a whole. So these are the benefits that improve our nation's students in achieving achieving the goal and achieving them worth the effort. Tingin scam balimba kanika jing launch kanika website. Tingin scam bongleiru unang tuku unang ibori piru ka school. Ya pi baru ibadah lang hangir. Tika jing trailang na semua ka team kabala penlong hadu kanika si belong ka success begin yopat ban witness ban sakhi ya kanika website kabang tip kung ka www.michaelshighersecondary.school.ac.in di hakni ka poru mas mo ban penbana by kanika website lapli pai ba ni kermen ru ba ki wei na kerpa ki wei ki kana ki badan nasha wei shwei pat ki shnong ki thau kinya one lam but I kinya tap admissions lang hangni namar ni kermen ka jinga train lang ka jingwan ka jinga snok ti lang ka jong pi kan long kalawei ka bapernai yang a ka pi lang baro. I'm Sister Alfonsa Varghese, the principal of St. Michael's High Secondary School, Umsining. I am glad to inform you that today we have launched the website for our school, St. Michael's High Secondary School. The purpose of this website is to give more opportunity to the students and staff for the better communication. I am sure they will benefit from this website. I also thank Father Tobias, the Secretary and Vice Principal of St. Michael's High Secondary School, for taking initiative to launch this website. I also thank Madam Magdalene, MDC of Umsining constituency, for coming and sparing her time to launch this program. Our website address is www.michaelhss.ac.in. Di habaningkong kalong ba ya kini ku website ngai perkat kuno ba nginshna ya kini ku website ngba kejung one ketuk order na government ba baro kini ki school ki colleges berkini ki baro hi ki bede bar ki educational institution ba kandon kata ku website kenang ba kan pensuk ya kena school ya bat eki mi paru ba kinum don kam banwan syaka school ban thiet prospectus ne ban thiet ik form ndrei limba jok website la ban yo ekta ek paro kum ke prospectus bat kum ke admission form ro him na don kam banwan ban thiet mo
kumentai ka admission form Andre isu download nak tu website bangina pembit pembiang hang tu saya urut eki form ki bayade begini kurs baka St. Michael High Secondary School Umsning ka ai lani ka pembiang nak menta kena school ki bakwa manwan kuliah kena school kum ka art science commerce barka vocational